Kani ka pisut ka bamenta tu ngin yakmi. Tidak poi pada ketu kabar lai hufra pada hang tu u benrap biang ya ke ke ba ula sya baru kata mantap pada keren marhamat. Uni tu ula yola ban perbetai be ka wadan ke bro. Kutu jisat selang apa ro tu snapel light bet enta. Em long mantap pada uhapan penpau em na lor bau ula head ha kabari menta. Mantap pada uni wan mentwet. Mentah apa kata ka bau keno ru kamshim dei ke basisya. Long hak mat jong Jacob. Menta pada uhapan penpau. Te kejing penpau ka jong Jacob ni wong la ar pos ne menta bangla syong bat me kilang brot kimi jong me bat ki blang kenthe jong me kim sim la liat khun mde la lat khun kim sim la liat khun ba dia kilang senrang na ken khun lang brot jong me ngam sim la bam keng la kata kabalatar da kimrat khlau ngam sim la walam hami ngahi nglapen buria yaka na kti jonga melapan ya kata la kabalatu menski lani la kabalatu menmit to hadu ang tua shwa kitu kide ki benta kiba uyathu ya ka jinglong bet ke jong u hakar jing trikam bat u kthau ku ri mu jong u bat uyathu ya ka jinglong tenrai ke jong laban bat nolor bala ai ke jing sekri ki bahang ni na kitar menang dawa kumbang yu i hatu kutu khot ke ba life khandai deh da satu ru me dawa nanga bangan haban buria kata kata kalong u Jacob kodo ya ka jinglong terai ke jong laban Dapoi ke dekat dapoi ke dekat ke pasau phau dei hang ni ke i ke kham sang sot chu kumni kala jai nga mensngi ke jing siat rengkhiang kala bamdu yanga wat utha men mit ti ke jing yo thia jonga kala kan ria no na ki khmat jonga humut ke de jing bersak sot pa ni te sau puai pada kumni ken ngala don ar phos nem ha ka ying jong me ngala syakri mi hadu khat saus nem na kabenta ki khun kan the jong me argut bat henriu nem na kabenta ki jingri jong me badia ka bainong jonga malapen kela jin si phausin ni kalong kani tu ya thu bi kuma kalong dei depoi ke dekat ke basau pu ar pade mentau ai nam ya sublei limda ublei kwa jonga uba ublei abraham bat uba ka jing septing burom jong isak uladon lemat nga sisya men dalala pha no suda yang mentah ya ka jing khuslai jonga ba dia ka jing le minot ki kti jonga ublei ulai i teulas neng penrem ye me men ne men mit kalong kini kalong ka jing keren kala krau lanjut ka kebedan kalong ukhlem da ngila batong bau kamdei ka jing keren kepada penbitar adu kata ka bodo keren da ka jing dom handai keren dan kini kentin ki ba mi hang ni ngala batong hang ni ba ki de ki kentin ki ba dung bet yau laban Namar unum dan kentin si un penpai kum mai. Namar barok ke bukuran kinde ki bersya sudah bolale laban ni. Oh, ti hang ni pada ai nami ublei ba de ublei hi wasumar. But dukum tahiru ublei uyada. Da ke bukuran yeme men nemen mit. Ting sutnat ke tu ni. Da katup ke ba kaddu jong ni ka lenong. Na du ke dekat ke pasau kulai hadu ke pasan kosan. Baru laban ulai thu ho Jacob laong kini ki khun kan thei ki long ki khun kan thei jonga bat kini ki khanna ki long ki khanna jonga bat kini ki jingri ki long ki jingri jonga bat ya ki e baro kat ba mi yo i ki long ki jonga ken bat ngala ban le ayu menta kasngi ya kini ki khun kan thei jonga lani ki khun jong ki ya ki ba ki lakha ti ali menta tu nginya thau ya ka jutang manga bat ome batu ai bakan long kasaki hapadeng jonga bat jong me to do tu shwa law la sya kan no ti haba sya kan no e ka badai teng ubri udom na ubri na ka brio la keren hi ka e ka ba ki kile teng ki bitar la ka long yanga ne fi ru tip da yanga ta don ba keren ka e ka ba ngale sibum ta da keren jing bitar nganang tuksan de le di ne fi ki ba pet kum no yong na yong ne na ka keren ga jing ong dong we plo oi nga ong tip ne ba ka jing si sai bro jadi sisai ka penmang ni ka tendung tiba ndak la tendung ti persyang ben kesan ni ya dah ya kesan ti ulaban ni du persyang i ban pen kesan ya le dak buong kam kan tilut baro kini kidi kijong ha ti la poi pede usung thu ya le di hang ni balda ublei udon rekat bu Jacob tu ule kulmar hang ni tu lakun nang jot kan em ngim tiếp kan jahu tu mau don ni kijing siap tiang bal ha ba pun kut ya tu ka dekat ke ba sau kulai ke long bit ba
ngalak balik ayu mentah kasngi yakini kun kentai jongal ni kun ke jongki ki baki kilakha kam kenti hendri ong ngamla li em tidak poi wasau-wasau pada uterwa no ban yadon kendi kajingnya thau jutang bahkan long ka sakhi pedeng ke jong u bat ke jong u Jacob tapi itu serum ko long ko sutan mo hadu san pau tiu Jacob ula shim ya umau bat ula penyeng mau benna ya u Jacob ula ong ru ha ki parasan rang jong u tu ya lum ya ki mau bat ki lai shim ya ki mau bat ki lai ya penlong ke kenton ya ki bat ki lai ya bam hang ta di halor kata ke kenton bat ula ban ula khot kerteng ya ka jegar sahadutha Henry Jacob ula khot ke Galeed ya ka bat ula ban ula ong kani ke kenton kalong ke jing sakhi hapdeng jonga bat mi hakan ke sngi namar kata la khot Galeed ya ka bat misparu naba ula ong utrai unda khmi thu hapdeng jonga bat jongme haba nyim ya don shu markhmat parlok hi to hadu ong tu samo to khatu ka jing khren ka jong Jacob tu bu ya menjur lang benya thau ka tu ka jutang te ka don ka tu ka jing ya snai ka tu kenton ne ka bai lum lang ki mau ti ulaban ukhat kerteng ya ka tu ka kenton ka jegar sahadutha kani ka di kentin ki ong ka kentin aramian ni ka bahadin ngitip ka kentin aramait mo jegar sahadutha ka jingmut jang ka ka kenton ka jing sakhi kenton ka jing sakhi ho ti u Jacob ade namar ba uladon pada syakwi kaliang upanan kam no da kani kerteng ga liat kani kamut kaju hi tang ba kam dei syu pada ka kentin aramian ani kentin aramait la de da ka wei pada ka kentin kajingmut ke kaju ha kajingmut ke kaju hagan ke episode ka banwan ngin yakhmi tendre bangi pai pada nak kentin ka jong ublei kalong bah baki ni kete jutang namar utrai bo ublei udang pen i te le die